to ya tho enga manu ubabij ubom tip ya kani hato kani kalong ka jing tip ka bare fitip kain ba ka jing di duma kalong ka basnyu kaman toy am Henry na kapor ngi US ngau ya kani ba ki we ki ong ba ka jing start kalong ka ba kongsan lani ka jing nang jing start kalong ka ba khlain bor ka jing kali ka jonga ya pi hato kani kalong ka ba shisha hato fis ngau ya dei kata lada fis ngau dei lada fis ngau hap ya kani ba ka jingnang jing start kalong ka bakhlain bor sum haban pasat ya ka jimut jong pi hapo jong ka comment section hatu ka jingnang jing start kalong ka bakhlain bor to post short tok ya kani ka video bat tho hapo jong ka comment section hot ne em to benta ngin phai biang sya kani ka video jong am ta kasi hatu ka jingnang ka jing start kalong ka bakongsan Henry ngan ya tho ipi ba kani ka jingkren kani ka jing ong jong ki wei ba ka jing nang jing start kalong ka bakhlain bor ka de ka jing thok ka ban nangkong bat ka bakrau hagni ka perthai baro ka wei nangkong angkwa ban ya tho epi ba kani ka de ka jing lang ler ka bakrau tam ha ka jing im jong pi ngan ong epi ba pi de ban pendu ya kum kani ka jing mun ngan ya tho epi ya ka jing shem jonga halade da ka basuk filaban ya ka pisah filaban no ya ka spa jong pi kalak bandai bapi ai ka shakiwe pat kalak bandai bapi ai donation kalak bandai bapi ai sengomha shakiwe Henry ngan ongipi ba kibru kimla ban no ya ka jingnang ka jing start jongki dalile ru ubru ulak ban ai donation shakiwe ulak ban ai ya ka pisah Henry umlak ban ai ya ka jingnang jing start jong ushawe Henry umlak ban ai ya ka jingnang ka jing start ka jong kalong ka bakongsan lani kalong ka bakhlain bor ba bar of ngej bat fitip ro ya kan ka jinghisha ngan kali pi ka we ka jingkali hato ka jingdi duma ka penhitam ya kamet smoking is injurious to health kat nungut nap teng jong pi ki ba pet ya kan ka video jengam ta sing ki bom bana dan ki bom tip ya kan ka jinghisha ba ka jingdi duma ka long ka ba pen snew ya kamet ka jong la tho haman la ka we pa ka paket jong ka duma ka jingdi duma ka kata ya ka kot ka khia la tho dak ba he ba haman la ka we pa ka sendup duma dnm hato ki bru ki sange mandi duma na lor ba ki la sngot ho ba kalong ka basnyu na lor ba ki tip ba kalong ka basnyu Henry M ki bru kim sange mandi ya uduma bon ki bru ki badi shi sendup si paket ar paket hak hisngi dona pranjiki ke ba kumne bar hak ba khadu ki buri ya ke duma hapo jong ka sentur jongki hak hap jong ka baniat jongki kat nungut na prang jong pi ki ba pit ya ka ni ka video jong man ta singi ki bam tip ya ka ni ka jinghisha ngakwa epi bapin ai ya ka jubab ka bashisha ki bam tip ya ka ni shu type hapo jong ka comment section ba film tip ya ka ni ka jinghisha ba uduma lane ka duma ka pensnyu ya ka met jong brio okay tum tatongin pha biang sha ka ni ka video jong man ta ka singi ngan kali biang pi ya ka wei ka jingkali manu ubabe ubam tip ba ka jingdi kiet ka long ka basnyu waram sengau ba nga pedon kam ya kintin ang ong be man laga singi arpek laipek saupek sanpek chisingi teng na keyboard hak chisingi man laga singi dan be ki daw bandi teng ki di hak kerteng jong ki perlok teng hak di hak kerteng jong ujong uni uperlok teng hak kerteng jong ute uperlok teng hak kerteng jong ka kam ka jam ka bakitre teng baki sausi hak kerteng jong sing sausi teng baki kemen hak kerteng jong ka jingmen teng hak kerteng jong ka jing shit teng hak kerteng jong ka jing de tha jong ka bene unong di undan bet ka daw ba undi ladadon ka jing khawai hang taru ki di ladadon ka jing yeseng hang taru ki di menta to yet ho enga manu hapar thai ubam tip ya ka ne ka jing hisha ba ka jing di ka long ka basnyu perlok bi jonga ka jing khithia step ka ayangi ya ka jing ko jing khia to yet ho enga manu ubabij ubam tip ya ka ne hato kani kalong ka jing tip ka bare kam long ka jing tip ka bare baro na pranjing tip ya kani ka jing hisha ba ka jing khithia step ba ka jing mara step kapen kot kapen baha ya ka mer ka jangi fila bande uruspa fila bande ubru batuk fila bande ukhenrem upnar ubhoy uwar fila bande kristan fila bande unyamtre unitarian lene unu ubru utip ya kani ka jing hisha Henry ka jingkeli kalong hato file ya ka jubab kalong kumta ka jing hikai ka ban nangkong ka bangan ai phi mentaga sngi ba ka jing tip ka mantoy knowledge is not powerful Henry knowledge plus action hang taken kan long powerful ka jing tip harangkat bat ka jing le hang taken kan long ka bor ka ka ba tip menta ka mantoy ha ka jim ka jong phi nga im hapo jong ka middle class family ngilap bat ngi kendo sipon ba ki bru saudong jong ki baong wanam hikaya nga tiplot wanam hikaya nga yo ishwa manga ya kasngi ya ubnai banyame
kumno menut ban hikaya nga teng ki ong kumni ka service jonga karangkat berkerta ka jome wat nom hikai than yanga hapla kim don ARM Henry kinut bang keren sarong kum kita kikintin wan nom hikaya nga dan ro ki ba ong kumni ba uni unyuli ubah khle jonga omde ba usuli kai kumtu udi unyuli jong ka jing syempang berkum kitu kim pediang ya ka ARM ha ka jim ka jompi kim tip ba ka perthai kala kala ngakan mau hisen ya away unong keren kat ba udang keren ha ka vega stage kendit ha ka por ukum keren bakla baru ong ba kibriu kimi na usre kita kibas ngap ha ka por kilas tang ban keli jing keli kistang ban keli jing keli ya tau unong keren kumno menot ban ong ba kibriu kimi na usre dan banjuki kibas tang ban ketak keti ya tau unong keren bar kalami kulmar tlim ha ka por Henry dan ru kiba net ya kani ka jingit ho jong uni unong keren ba kibru kimi nakishre kata ka por kami kata ka jingi kanat kami kata ka jingi ania kami kata ka jingi kata kati kata ka por but donru kibala yeng but mi no na kata ka jingi lang Henry kita kibanget ya kani ka jing ong jong uni unong keren kishong but kisngap biang sajisen ya kata ka jing keren jong uta unong keren but ki keliyo kata ka por kumno filaban ong ba kibru kiwan nakishre but lada day kumta balai dang don shri haduk mentah akni ka perthai bangi im balai gitu shri mentah kim kelabriu balai kidang neksa ki shri haduk mentah uta unong keren ulo ongkum ni kita ki shri ki batre ban kelabriu ki long briuendre kita ki shri ki bom tre ban kelabriu kidang neksa ki shri haduk mentah kumta ka ai ka badan kam yang bangin le kalong ka jing kella ngidi ban pengkella ya ka jimut ka jing berkhar ka jongi bah ka jing nang jing start kamlong ka baklan bor Henry ka jing nang jing start rengkat bat ka jing le hang taken kalong ka baklan bor you have to evolve ka perthe kanang kella ka jing nang jing start kanang kella ka to ka jing puli ka bapila puli ship host na manshua kala long outdated kan mong relevant show bakan ka juk ka bang imenta man ka sngi ka perthe ka kella kimi ki invention ka bathamai kimi ki innovation ka bathamai pi haban pengkela yala dekat bakum kan ka juk ka bathamai fitip kain ba ka jindi duma ka long ka basnyu kamantoy ARM Henry ka jingtip jongpi bar ka jingle jongpi hangta ken ka laban long ka mantoy ya ka JM ka jongpi fitip kain ba ka jingdi kiat ka long ka basnyu kamantoy Henry ka jingtip jongpi bar ka jingle jongpi ka jingkiar jongpi na kata ka jingdi buai hangta ken ka laban ai mentoy ya ka JM ka jongpi kan mau ya kan ni baka jing nang jing start kam long ka bakor Andre ka jing pandan kam ya ka kata ken ka long ka bakor ka perthi kam ai pisa ya phi halor jong ka ek ka ba tip halor jong ka ek ka ba phi ban puli Andre kumno fi pandan kam ya ka base halor ka ba kumno fi pandan kam ya ka na ka menta ka jimen toy jong ki we nan ong biang sa chisin ka perthi kam ai pisa ya phi namar ba phi nang Andre ka perthi ka ai pisa ya phi namar phi nang ban pandan kam ya katoka jing nang jongpi nakam ta ka jimen toy ka jongki ki ai pisai pi namar ka jing start jongpi ban pendem kam ya kata ka ek ba pila nang ha ka jim ka jongpi ka jing start kam long ka baklan bor perlapu e jonga ka Henry ka jing start plus action hang ta kan long ka baklan bor ngakan mau ya ka we ka kintin ka bala tho school ka bangal puli ha ki por ki ba ngadang le school ba kata ka jing tho kadang neksa hapo jong gi jimur ki jing perkhat jonga ka ongkum ni 20 years from now it doesn't matter what shoes you wore, what jeans you bought, how your hairstyle look, but what will matter is what you learn and how you use it. Ar post nam namanta kamlele ke ka juti ka ba phipong kamlele ke ka jeans ka ba phithit kamlele kumnu usnu jong phi ulong Henry ka ka batan kam ka long ba ka ka ba phila pule lane ke ka ba phila nang bar kumnu phi pendan kam ya ka pe ya kanuksa jong une usentiu umlaban pho umlaban he umlaban san lamda uyo ya ko ngitip ke usentiu pho Henry lada umyo ya ko umlaban pho umlaban im umlaban he umlaban san kumtaro ka jingnang ka jing start ka jongpi kamantoy lada film bentere kam ya ka jingnang jing start jongpi rengkat bar ka jing bentere kam ya ka hangta ken filap yo ya uso leni ya kata ka jing job ha ka JM ka jongpi namar kata tu pendan kam ya ka ka ba phila learn ha ka JM jongpi nagamta ka jing bha jongpi nagamta ka jing bha jong kita ki beru kita sau dong jongpi namar kata naga por ngaju pendan kam ha yakini ki kintin im ya kata ka JM tu le ya kata ka ba phinlong ka nuksa ka babha nagamta jongkwe ngin second do pihak we part ki video tat hado ka por bye bye stay safe